Ngapriang sobhai pi wei pe wei ba pe jakan ka report ka badai menta ka khan reu terik jaleu ar hajar ar phau kat kum ka jingya thu jong katanat badai pe ya ka kot ka khya hapro ka wei kari India laong ba kibriu ki bayo yakan ka jingpang COVID-19 ki don kamba lai lak sapulai hajar khandai phuwei ngut kibla kot ni khya no shilak prapo hajar khatlai ngut kibla khlat khandai hajar khandai spa Bat kibrang don menta hapadeng ka jingsha sumar kilong shilak san pulai hajar shispa nya puprangut. Kidon kemba sautli kichala kibla pala dia arpo hajar ngut ha ka jingshak ta ha uni coronavirus bat kita kichala kilong kumni harum. Kajala ka baningkong kadika Maharashtra baro kibayo yakan ka jingpang shilak shipo hajar henyospa sap sangut Tamil Nadu sapun hajar sanspa sangut Delhi 10 hajar Praspa ap khandai Gujarat 10 hajar san ngut ti habangi phai pat kichala ki bahap hapo North East India tela Assam ka de kawai na kichala ka babun tam ha ka jing shakta ha uni coronavirus na baro kichala ki bahap hapo North East India batladangi khenlang baro ki briu ki bayo yakan ka jingpang na po ka jala Assam kidon kamba 100 hajar laispa khat khandai ngut kibla koino 8 hajar sauspa khat wengut kibrang don menta hapdeng ka jingsha sumar 6 hajar praspa khandai phunyongut katkum ka report balayatu da minister ka Assam Himanta Biswa Sharma hapo ka Twitter habangi phai pachika jala Meghalaya katkum ka jingya thu jong chief minister Conrad K Sangma laong ba la don shu sa arngot kibla koino nakhan ka jingpang COVID-19 batkini kidei na po ka West Garo Hill district Batladangi khenlang baro menta ki brang don hapdeng ka jingsha sumar napo ka jala Meghalaya ki don satang khat san ngut bat ki brang abya ka report hadu menta ki don sa sauspa khandai san ngut teladangi khenlang baro ki briu ki bayo yakan ka jingpang habro ka wei kari India ki ba koino ki don kamba san pho ar point san percent ki ba khlat ki don tang ar point khandai percent bat ki brang don menta hapdeng ka jingsha sumar saw point henru percent Bat ka jingyo ya uni COVID-19 habro ka wei kari India ka batang hapo ka arso kanta ki don kamba 10 hajar henruspa andru nyongut kibla khladno laispa prapho bat kibla koino 10 hajar arspa khatsan ngut tika India menta klawan ha ka kerdan ka basaw ha ka jingbun pai bat ha ka kerdan ka balai ha ka jingbun jongki bayo yakani ka jingpang ka batang hapo ka arso kanta habayun jor bat ki wei kiri ki badon ha kaleng jongka prathei titangkine khublai shibun